Kajing kublai step ya pi barok ki parlok bat ki paramensim ki pekodor. Ki baju sengap bat syak skor ya kajing ya pusan na kaktin ka jong blai. Ya ka balawan ra syapi ling ba ke program One Man Money jengka Good News TV. Ngai kublai ya pi iwei pe iwei. Ha ka kerteng ka ba em. Bat ka kerteng ka bom ju syak job. Ka balong ka kerteng ka jong utrai bat unong penem jongi uji sukris. Ki parlok be bat ki paramensim ki pekodor. Hagan ka step ka benta na ka ktin ka jong blay. Ka bangakwa banbu kum ka nongrim jong ka jingya pusan. Hagan ka por. Kalong na ka kitab nong bishar. Kalong ka ba khat nriu. Ka khat ka ba arpo. Ka ktin ka jong blay ka ong kumni. Kala ong ru ki Filistia kin sa kemya me ko Samson. Ute ula kijaj na ka bayok tiya. Bat ula ong. Ngan mi shamar kum mensua. Bat ngan kenter ya ladi. Henry shimtip. Bau terai ula kenria nau. Kapang pedeng jong kajing selok hagan ika por. Kalong kajing kelon jong Samson. Parlok badki paramensim ke pekodor. Samson udai nasar jong blay naduk ka kepok ka kemi jong u. Kakentin nasar kamut ubalapen kentang lani ubalapen kerpang jong blay. Kajing penmi ka jong blay Samson kalong namar udan ka jingtmu ka pakerpang ban pelaj yaki kun Israel na ki Filistia. Umunsim jong ublay ulawan hier hau Samson. Kumta Samson ulang ubaya pher sibun na ki weipat ki parabriyo. Parlok be kumno Samson uya pher na ki weipat ki parabriyo. Kajingya pher ka jong u kalong namar Samson udan ya kabor ka bakampalat ban ya ka ki weipat ki dan haga jeng em ka jongi. Kabanengkong, ukat arliang ya ka shintur using kumbakat ikon blang. Kitab nong bishar, kalau nong kabakat saw, kat kot kabanriu. Kabaar, ula kem ya ki lais pak teli ki mersiang. Badbu ya ki jing tebak pro, haki tudong jongki, bad pelaj ya ki haki lengka keu ki Filistia, bad kadeng kala bamdu, ya kata ka lengka keu. Kitab nong bishar, kalau nong kabakat san, kat kot kabasaw, bad kabasan. Parlok be ublay ula ay ya kani kabor hau Samson kenang ban pendep ya ka jingtmu ka udan na ka benta jong ki kun Israel. Handrai ka ktin ka jong ublay kaya tu yangi bau ne ubriu uba kerpang uba ublay ula jit ula kelano haga jingyat nanti jong ka jingem ka jong. Parlok be ka ay ka daw ka bala penlong ya Samson ban kelano haga jingem jong. Haga ni ka por ngadan lightly ki daw kiba yalam yo Samson ban kelon haga jing em gajung. Kadaw ka benengkong kabala penlong ya Samson ban kelon haga jing em gajung kalong. Uya halaga jong kamon. Samson udi ubriu ubawan na kalong ying long sem ka batip briu tiblay. Kikmi kikpa jong kilong kibriu kiba em haga jing duai bat ga jingek hoblay. Kilangek bo ublay ula ban le ya ka ai ka bakemna ban mudur haga long ying long sem jong ki. Bat kata kalong bau blay ula ai kun yaki wat haba kilalong ki balengki. Kitab nong bishar kalau nong kabakat lai kat khot kabar. Kumta kan ni ka jingek kala orlong bat kilayo yo Samson nakasengkai jongki. Bat ka ktin ka jong blay kaya tu yangi laong banamar bo ulong ubala ai do blay. Kikmi kikpa jong Samson kilapen kentang ya show blay. Parlok bat ki paramensim ke bekodor. Samson kumunasar jong blay. Ula em kumubri bekerpang. Handrai anda habu ula he. Kamon la jong. Kala sedang ban sensyar ya ke jing em ke jong. Haga jingya nanti jong u. Ula dan ke jingya day ke bajan. Bat kawe ke kentai Filistia. Bat kata ke day ke delila. Wat lagi kemi kikpa ki jong u ki badan ke jingkit kli. Yalau jong kun jong u jongki. Kila persyang. Ban ai jingmot ba udai ban kiarno naka namar kadai ka samla ka ba ula kadai ka samla ka badai naka wepat ka jaj ban riu bat kata kalong bakani ka samla ka ba ula kawan naka jaj ka kenja ka ba mani blai thao handrai ki parlok bat ki paramensim ka ba kodor Samson laong ba ula jit ban ban yaka uya halaka jong kamon bat ula kentaj ya ka jing pen naka yeng kesem ke jong. Ki parlok bat ki paramensim ke bekodor. Kani ke jing bom ko ngu jong. Kalaya lam yu. Hado bo un ya kendu ya ke jing kelon no ha ke jing em jong.
Ula do no ya ga jing ya selok ka bajan ka jong u bat ka yeng ka sem. Bat kham tam ka jing ya selok ka bajan ka jong u bat ublay. Parlok bat ki paramen sim ke bakodor. Habangi pai hagini kisngi ke jongi. Dei ka bakom ngane ka jing long bom ko ngu ya la ke jong ki kmi ki kpa. Ni ki bala he lasan. Bo baman u yo lat ban rung ha ka jing em ka jongi. Bat ban ya bet tang ha ka mon la jong pan pen sungom ha ya la di. Ki khon ki kti anda ha ba kilas san anda ha ba kilas dang ban he ban san. Kilas dang ban sait la ya la ke jong ki kmi ki kpa ke jong ki. Bat kilas dang ru ban ya la ke jong ka mon. Dan ru ki baong nama gajing sungo sarong bat gajing sungo krau ya ladi ki daong ba gajing em gajonga ki wei kimla bantu klar ya ka dai na kani gadau ki parlok bat ki paramen sim ka bokonor ka ka bangiyo i hagini gisngi gajongi kalong ki khon samla hagi ying ki sam bada ke em lang ka salang ki kelon sisin ha ba gajing bom ko ngu kalayo ban sensyare gajing em gajongki kadau ka baar gajing kelon no gajong samson kalong uyele kai bat kijing penshoy usaitan ula pendan kam ya ka delila ban pensngom ha ya usamsan da gajing bhabriu jongka gajing bhabriu jongka kala khring ya ki khmat bada gajing mujing perkhat jong samson dai da kane ka atyar paka delila kala sho ya usamsan hadu ba kenmau shu ya ladi ka delila kala syukor ya usamson hadu sausin khnang bantep ya ka bor ka bari ka jongu kabeneng kong kala khum de ki nyu tli ki tri ki badang em kabaar kala te de ki telai ki bathmai kabalai kala thain ya ki de ki jingkodor unyu khli jong samson kabasau bat ka bakhat du kalong kadilila kala khap ya usnyu jong samson kitab nong bishar kala nong ka bakhat riu kad khat ka ba nyo hadu kad khat ka ba khat sao parlok be lado samson shim lai kai bat ka jing syukor jong ka delila hakasin ka banengkong kasin ka baar bat kasin ka balai amngat hagi buit phan jong ka delila hanrei samson ula sedang ban yele kai penban bat kini gi jing penshoy jong ka delila kam shim laman thai ban khro ban kijor ya samson hangno ka shong ka bor jong u misham Bau samson shim lai le pursha hanrei ulai le kai penban bat ki jing penshoy jongka ka jing le kai bat ki jing penshoy kala penlong ya samson ban kelon no ha jing em jong u parlok bat ki paramen sim ke bokodor don shibun le se ki briu ha gi ki singi ge jongi ki pa persyang ban ye le kai ya ladi bat ki jing penshoy jong ni ke perthai ki le kai le se bat ki jing penshoy ha ga bai dei bat ka bam ga di ki le kai bat ki jing im auria jong ni ke perthai bat ki wei hanreng nyim simpai perkhat pakata ga jingele kai kaya lam penban yangi pangim la shu ban lait naki pat ban mat ru ya ga jingkel no ha ga jing em ga jongi kadau ka balai bat ka bakhat du ka jingkel no ka jong samson ka long uyo thia ha ki khosi jong ka delila samson omtang bo ya hala ka jong kamon lane uyale kai bat ki jing penshoy hanrei ulayo thia sindan ha ki khosi jong ka nong penshoy jong ka hapadeng ki nong shun ke baket sau dong yo hage jing trot kumu briu uperkhat pagabor jong u kadan haus nyu namar udan yo usnyu bajrang bat ki dok sa ki baklain handre ki parlok pat ki paramen sim ke bokondor samson shim tep bakata ke jing klain jong u kade namar ka jinge de ka bajan ka jong u bat ublei man lakaski parlok be usnyu jong samson ulang tangkum kadak jong ke jinge te kular ka jong u ban ublei handre samson udang mut bakabor ke syong haus nyu jong u ki paramen sim ke bokodor samson ula penlut ya kapor ke jong u hagi khosi jong ka dilila pat ula klet ban syakri ya ublei ni bandam hagi khosi ke jong ublei ka dilila kala penjengai nak sendan yu na ka jing selok ke jong u bat ublei parlok bat ki paramen sim ke bokodor dan na pedeng jongi hagi dikisngi ki ba omtang bakiya halaga jong kamon ningi ale ka hebat ki jing penshoy hanrei ki yo thia sindon ha ki khosi jong ka dilila ka de gador jong ka jing sngo pha perthei ha ga ba ki babun ki samla ki yo thia ha ki khosi jong ka kawai ka bangi yo i ha ki ni kisngi pa ki breu ki lasdang ban yo thia kalong ka jing ya be ka jong ki ya kaspa ka pho ka jing ya be ya ka nam ka buram ka jing ya be ya ka jing sngo pha perthei bat ki wei
Parlok bat ki paramen sim ke bekodor. Ka bakham syurkei syuk kalong. Ka ka bangiyo i hagini gisngi. Ka jing yok tia jung ki briu. Hagi kok siu jung ke social media. Parlok bat ki paramen sim ke bekodor. Lada mangi ngim kendit ben riu. Ka jing yok tia jung i. Hagi kok siu jung ke dilila. Kan yalam yangi. Bangin du no. Ya ke jing idai. Ka bejan ke jung i pat ublay. Paramen sim ke bekodor namar kata. Tongin husier yaldi. Nama ki don bun ki dilila hagi ni gisngi ke jongi ki bakwa ban pen kolon ya ga jing em ga jonga bat ga jong pi. Ka dilila jong ga jing sngo sarong. Pan ya hala ga jong kamon. Le si don bun na pedeng jongi hagi ni gisngi. Ki ba ya ga jog ga jing ya lenti kum ba ya usamson. Parlok pe namar kata. Ladangila persyang ban ya hala ga jong kamon. Yele kai bat ki jing penshoy. Pan ngila sedang ban yok tia hagi kok siu jong ga dilila. Blay ukhat yangi hagani kapor. Pangide ban long ki ba syara yaladi kenang bangin light na ki jingriam jong kadilila. Ka sithi ka banungkong ga jong Petrus. Kalau nang basan kat khat ka bapra ka ong. To phin le atakar, to phin syarai. Na ba unang yele jong pi uba usaitan. Kumusing bakerhu. Uya keleng udawat kenang yo no noru ba unyo ngoi teli. To blay un kurku, padu blay un yarap yangi. Leng bagai jingi selok nakaktin ga jong blay hagani kapor nakabenta ka buram ga jong. Amen. Tungin ya doai. Ablay bulong ukpa jingi bahabeneng. Sa sisen pat try ngi penpau ya ga jing sngungu ya me. Nama ga jing don ringkat ga jong me. Pat ga jing alam ga jong me ablay ka me penyok hangi. Panginyo ban syak skor ya ga jing ya pusan nakaktin ga jong me. Ya rap yang ya ablay panginang ban husiar ya la ga jong ga jing em. Habangi em hagi bukum gini gisngi bat kipor. Dan shibun ki jing yele. Dan shibun ki jing penshoy ki bangi haban mat hagi jing em ga jungi. Henry ablay ngi duai minisne ga ban yarap. Pat ban kersyan yangi. Kenang bangin long kita ki kun ga jong me. Ki bala ban husiar yala ga jong ga jing em. Ban kiar na kini ki baro. Ki jing sniu. Ki bala ban pen kolono. Ya ga jing ga jongi. Shimti yangi lengbagan ni ga por. Isne ga ban pedyang ya ga jing duai ga jongi. Napa keteng uji sungi duai ngipan. Menta basyut ki bom jukur roh ala kerta ngi duai. Amen.